pynpaw ki paidbah, ki nongïeit lane ki nongkyrshan ïa ka jingïalehkai football ba ka Argentina kim sngewtynnat bad kim kwah shuh ba kan ïoh ban ïashim bynta ha kane ka FIFA World Cup kaban sa wan. Hynrei kyndit kynsan ïa ka jingmutdur bad ïa ka jingkren jong ki briew. Ha lyndet mynta ka Argentina ka la ïoh rung syndon sha ka FIFA World Cup kaban sa wan, kata ha u snem 2030. Hynrei ba bun bah ki paidbah ki la pynpaw, khamtam ha ki social media, ba ki la pynpaw ba ka Argentina ka dei ka ri ba la ïarap da ki seng lane da ka trai jong ka FIFA World Cup. Hynrei kine ki jingmutdur bad ki jingkwah jong ki paidbah ba bun balang ba ki kwah ïa ka Argentina ba kam ïoh shuh bad kim sngewtynnat ïa ka Argentina ba kan ïashim bynta ha ka FIFA World Cup. Namar ba katba dang don ka Argentina, kaba mut ba kata ka jingïalehkai ha ka FIFA World Cup kaba mut ba kam sngewtynnat lane kam long kaba khuid ka jingkwah jong ki paidbah. Hynrei kyndit kynsan ka lada kympong, mynta ka Argentina ka la ïoh rung syndon sa sha ka FIFA World Cup kaban sa long ha u snem 2030, kata sa 4 snem. Te kine ki jingmutdur bad ki jingisih jong ki briew ïa ka Argentina. Hynrei ka Argentina mynta ka la ïoh rung lypa sha kane ka FIFA World Cup. Hynrei haduh mynta, haduh hynriew tylli ki ri kiba la ïoh rung lypa sha kane ka FIFA World Cup ha une u snem ban sa wan, kata ha u 2030. Kata kumba nga la pyni ïa ki program mynne, kata ka dei ka Argentina, ka Morocco, nangta ka Portugal, nangta ka Spain, nangta ka Uruguay bad ka Paraguay. Kine ki hynriew tylli ki ri kiba la ïoh rung lypa. Katba nang isih, kata ka Argentina ka nang khlaiñ nang khlaiñ. Te tang kane, khublei shibun.